Hynrei na ka liang jong nga nga ong mynta, ko sorkar MDA, Conrad Kongkal Sangma, Prestone Tynsong Deputy Chief Minister uba bat ïa ka shuki Deputy Chief Minister, phi bat ruh ïa ka portfolio ka jingtrei jong phi ïa ka PWD. Nalor ba ngi la tip shai ka skim ka don mynta naduh Lerbang haduh Umkhen, balei phim slem? Ïa ngi ïeng ngi dawa mynta ryngkat ka HYC bad ki paidbah ki longkmie kiba bun naduh Nongrim Pawin haduh Mawlasnai ngi pyrta, ngi dawa ba phi dei ban ai tender noh mynta hi u bnai August. Don ba ïathuh da ki riewheh sorkar ba na Lerbang haduh Umkhen la don ka skim. Sa tang ban ai tender noh. Te leh noh keiñ mynta bnai August. Lada phim ai tender, lada phim ban trei, baroh ngi la ïa dawa mynta ban ngin thop vote shuh mynta. Ha kane 2023 ngin boycott ïa ka election. Balei hi mynslem haba don ka pisa? Lang kali lang teh, lang kali lang teh, ba la teh ha u shabi. Ngi dang jynjar mani, kiwei dang sei Lamborghini. La dep sa ban ïathoh, la dep sa ban ïathoh, la ïa khlei ki soskular. Ynda la poi jingeh, ai ïa khlad pat de jar jar. Hoi. Baroh hi ki don tang kawei ka jingthmu bad ka jingdawa ba ka sorkar MDA ka dei ban shna noh ïa ka surok kali kaba la sah shrah la bun phew tylli ki snem, kaba sdang naduh na ka shnong Liarbang, kaba leit ter ter sha ki thaiñ Mawlasnai haduh Umkhen, kaba dei ka surok kali kaba pynïasoh bun phew tylli ki shnong bad kiba hap hapoh ka Mawhati constituency. Ka seng Hynñiewtrep Youth Council Raid Nongtung Circle hapoh ka jingïalam u Bah Hercules Suting kum u President, ka la shim ïa ka sienjam ryngkat bad kiwei ki paralok seng bhalang kiba kynthup ïa ka HITO, HNYF, HANM bad kiwei kiwei, nalor ki nongsynshar Raid Nongtung, nongsynshar shnong, ki seng samla shnong, ki seng longkmie, kaba la pynlong da ka jingïaid paidbah kaba la sdang naduh ka shnong Umpawin, kaba la pynkut ha Mawlasnai, bad kaba jngai ym duna ïa ka 2 kilometer, kum ka dak ban pyrta ban kyrsiew thiah ïa ka jingmynthi jong ka sorkar jylla ba kam shym la shim khia ban pynurlong ban siang surok rong noh, watla katei ka surok ka la sah shrah la bun phew snem bad ym don ki nongmihkhmat ban ïohi bad shim khia halor kane. Katkum u Bah Hercules Suting u la ong ba la dep ruh ban aiti ïa ka dorkhas sha ka sorkar na ka bynta ka jingsniew katei ka surok bad ba la donkam ban siang rong noh, hynrei ka sorkar ka dang sngap mynthi haduh kine ki sngi bad ym tang katta, kiwei kiba la ai jingkren ki la byrngem da kawei ka sur ba kin ym shim bynta ban thep vote lane boycott ha ka election 2023 lada ka sorkar kam lah satia ban siang rong kumba ka dei ban long. Te nangne shakhmat nga kyntu ïa ki nongshong shnong kiba don shapoh jong kine ki border area khamtam, kiba ngi hap ban kyndit thiah noh kumba ki nongkren arngut kiba la dep shakhmat. Ngin ïai kyrshan lang bad phi. Lada dei ka por kaba phin shah shitom phin shah jingit, na ka liang jong ngi ki longkmie ngin ïa kyrshan lang bad phi ko ki khun samla kiba ïeit. To nang trei shitrhem shakhmat bad shaphrang. Na ka liang jong ngi kum ki nongshong shnong kiba don shapoh jong kine ki dong ki thaiñ, ngi ïa kyrshan lang bad phi, ryngkat ryngkat bad phi. Lada phi ïap ngi ruh ngi kloi ban shah ïap na ka bynta kumno ban pynbha ha kaba ïadei bad ki dong ki thaiñ sha kane ka jaka kaba ngi im ngi sah na ka por sha ka por. Shaei kita ki kular ki jong ki? Hato ngi dei, ngi dang bieit sah? Nga ju sngewrem para nongshong shnong ba ïeit. Ki shai ong ïa ngi ba ngi dei ki bhoi bieit. Ngi da lei lei wat ju shah ïa ngi ba ngin ong ki bhoi bieit. Ngim don ka sur seh. Phi na pdeng jong phi phi ïohsngew kiei kiba ki kular. Ïathuh ïa nga kiei kiba ki kular pdeng jong ngi iwei pa iwei haba ki wan sha ki ïing ki sem bad ki jaka ki jong ngi. Don ba nud ban jubab na pdeng jong ngi ki bym tip ïa kata? Ym don. Ka surok kaba nyngkong ki kular. Ngan ong ba ngin ym dei ban shah pynbieit shuh ha kine ki sorkar kaba mutlop, kaba pynduh ïa ka hok ka jong nga ka jong phi. Ym dei ba ki shu ïoh ban shu shong hangtei, lym dei, da dei da ka vote ka jong phi ka jong nga ba ki ïoh ban shong hangtei. Ka la dei ruh ka por ïa ngi ba ngin shim da ka sienjam kaba tyngeh. Ngan ong ïa phi ki para nongshong shnong ba ïeit ka jong ngi, ngin die la ka vote ne ngin sangeh ban thep vote. Nga shai ong, to ong ïa nga, phin sangeh thep vote ne phin die la ki jong ka vote haba phim ïoh ei ei. Kaei ka jubab jong phi? Naduh ki snem kiba la dep, naduh 2014, 2017, ngi la ïa bud dien na ka por sha ka por ban ïakynduh ïa ki officer sorkar ba bat ïa ka tnat PWD bad na bynta ka jingsngewkhia jong ngi ba ngin dawa noh ban shna ïa une u surok uba ngi la sat haduh katta katta, hynrei haduh kane ka khyllipmat kaba mynta ngi khlem shym la ïoh satia ïa utu u surok. Hynrei ki da don tang ki kyntien kiba ong kan sa don ka sanction na bynta utei u surok hapoh ka thaiñ ka jong phi. Bad ngim lah ban len kum la kren ki nongkren ba shakhmat. Ki la don ruh kiba don ha ki political party kiba ong ba une u surok jong phi shen ha ka tlang kin sa siang dang noh. Ki tlang ki la ïaid mynta la saw tlang bad mynta ka la dei sa ka san tlang haduh kane ka khyllipmat ma mynta ngim pat ïoh ïa u surok. Na ka liang jong ka seng hi ha kine ki bnai ba la dep August ngi la dep ruh ba submit ïa ka memorandum bad ka dorkhas sha u myntri ba dei ba peit na bynta u surok ba dei i Bah Prestone Tynsong. Bad haduh kine ki sngi mynta ngi khlem ïohi kano kano ka signal ne kano kano ka sign kaba pynïoh noh ïa une u surok ban shna noh lane ban siang rong noh naduh napoh Lerbang shaduh kane ka area ka jong ngi.